Hadian bun snem baka company kabala yo ban penbiang ye ki high security registration plate jong ki kali hakani ki cela kabala bam e ka pisa jo ki patba mentai ka ni ka kambam sap lapai khmat da ka kunhun Central Bureau of Investigation ni ka CBI bantok ket ye ka ni ka kam hadian bala mi ka jing ujor ba ka jing ai contract sya ka ni ka company kalalong hakador ka bahe palat Hakalai tirik menta ubnai nailar HSRP ka kunhun jong ka Central Bureau of Investigation CBI kelalik Khynra ha ka jakat trikam jong ka company ka bapenya ya ka high security registration plate ha ka ni ka nong ba shalong ka balatip ka Shimnet Uch Private Limited ka banu Mumbai ka CBI kelas dangon penlong ya ka ni ka jing Khynra bat ka jing tokit hadian bala register case persya akri ka company bat iki kat tu ni ki he officer jong ka transport jong ka sarkar jela Meghalaya ha ka bala keno ba ki la don kti ban I contract ya ka ni ka company ha ka dor ka bahe ban pendat iki high security registration plate ya ki kali ka ni ka jela kat kum ka dor ka bala bu da ka ni ka company ha ka bala de nu jor ba ki be jela jong ka ri ka dor ka duna hadu kata kata Nakador ka bagi try kali ke jela Meghalaya kila siu sa kanika company Shimnet Uch Private Limited. Kabala yo ya kanika contract ha kanika jela ha kasnem 8,000 san.